khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban pynsuk bad ban pynkhlaiñ ïa ka jingai jingshakri ki paidbah, ka Jowai Cooperative Urban Bank Limited ha ka 12 tarik Jylliew ka la plie paidbah ïa ka shnat treikam ba thymmai ha Lad Thadlaboh, Jowai. Ïa kane ka shnat treikam la plie da u Chairman ka bank u Bah P Pariat ha ka jingïalang kaba la long ha head office jong ka Jowai Cooperative Urban Bank Limited bad la pynïaid da u Branch Manager u Bah R L Syngkon. U Bah P Pariat ha ka jingkren kum u kongsan u la ai ka jingïaroh ïa kane ka sienjam kaba long ruh ka sngi sah jingkynmaw ha ka history jong ka Jowai Cooperative Urban Bank Limited. U la ong ka jinglah ban plie ïa ka shnat treikam ba thymmai ha Lad Thadlaboh ka pyni ïa ka jingïaid shakhmat jong ka bank. U pynpaw ruh ka jingkyrmen ba kane ka bank kan lah ban ai jinghikai bad jingïarap kaba paka tam ïa ki paidbah nongpyndonkam. U la kyntu ruh ïa ki nongtrei ban kiar na kino kino ki jingkren pynmong ïa ki customer, khamtam ban pdiang bad ïarap ïa ki da ka mynsiem kaba khuid, khnang ba kin sngewtynnat haba ki wan donkam ha kane ka bank. Kane ka branch, yntoh ko suk, yntoh ko dei snem ar snem. Ko bun snem bha ko. Ko ai kane ka mynta ka jingkren shitom ïa ki officer, ïa ki staff, ïa ka jingïaid morok jingïaid kam. Ka kam ka jingïaid kam ïa ka RBI, ïa ka jingïaid. Ko kato, kane ka last. Ko ngin ïa one day. Ba, ïa ka jingmynjur na ka urok. Te da wi, te jingkmen ba ym ye de wa batai. Nga ïa, nga ïoh ïa ka kwah ka thmu, ka kwah pynheh pynroi. Nga hok pynheh pynmai ïa ka bank. Pynjan ïa ka bank, ïa ka bank. Pynjan ïa ka bank, ïa ka bank. Ïoh ïa ka nang siruk siruk. Nga ka bank khlem ïa ka bank man, ïa ka bank ïa ka bank man, ïa. Te u em ïa ka nang siruk siruk. Na kata ka daw i sngewkmen ïa ka ïoh ïa ka sngi man ka sngi. U sah kynmaw ha ka history jong ka Jowai Cooperative Urban Bank, ka ïoh wai ïa kane ka branch ko ïa ka shnong ïa ka don dak. Ïa kane ka bank ko ïa ka jingshakri ka bank. Ko ïa ka jingïarap ïa ki nongkreh sorkar, ïa ki kreh business, ïa kiwei kiwei ki paidbah ki em kam ïa ka jingïarap. Kane ka bank ko ïa ka service ko biang, ko ïa ka jingïalam ïa biang ïa ki, mo slem mo man ko biang ïa ki customer ki wa wan ha kane ka bank, dei mynsiem ïa ka khuid, dei mynsiem ïa ka jem, ïa ka jai jai, ym hau ïa ka kyndat ka kyntien, ym hau ïa ka pyneh, ym hau ïa ka kynduh kynai. Kan ym sngewthuh ki, kan tui ki wa ïarap ki, dei mynsiem wa khia, khuid, wa na mynsiem na duk dok nok ïa, ïa ki, ïa man na customer. Nga da i, lada im tip u pdiang, im tip u leh bha ïa ki customer, customer ïoh ki. Ka ngam te, kan tui ki ba ki customer ka purung. Nga ki to, ki trei. Ki to ki shakri ki jingskhiat. I lada khlem em ki sna ki ba ka. Ka ngam te, kan tui ki ba man ki ba ki khia, ki sah shitom. Ne mynta, ïa u krok, ïa u krok, ne, ïa jingim kam ïa ki customer ïa ki. Te, ka jingthmu ïa i, ha kane u pynku. Man wai ki branch kam i, jan ïa, sa ki chnong ki thaw, sa ki paidbah hi, kamjooh jan ka bank. Ïa u ïa ka jingshakri ko biang ko pura i. Ïa ki leh nang ku, ka bank leh nang ku. Ïa ki ïa ne ni sma. Ma daw ïoh chok chok ïa ïa on ki pe. Ma daw ïoh chok chok wai. Nto kane ka jingkut, kane to ka jingsnam ïa ki. Wai ki branch. Wa ïa ki. Ha kine ki por ki ka jam. Daw ïoh wai chok chok ki branch ïa. Wa ïa ko ngam te, wa i to. Kam pynïaid wa la jingkren shitom ïa ki staff, board of management, board of director. Ïa pynbiang ïa kam ïa. Abi ai. Kan ïa pynbiang ïa i, u lai shakhmat u wai, un board decision. Ïa ruti ni ni, untuk ka juan, ka ïa u wai, cha, Pawra ka Jaintia, cha duk cha East Jaintia sha, East Jaintia sha. Te, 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 kam, ba i tok business kam i, i hap tu i thaw man commercial area, ïa wai, ïa ku ïa bang na ku ron, i bai ba ïa ku i. Te nga ïathuh u ïa ka ïa ka tiang re, ïa u klam re shibun, ka jingthung ïa u ka pa. U bangku, u kham re jingtiang. Ha ka ïoh ka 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 dak ka. Ïa ka, ite, ïa ka mong ka ne u he, ka ne siat ïa to ïa u. Bai kam ïa ngi leh stom ïa em ha ka ba. Nga ïa leh ko. U ïa Mynshuwa me ong da ki khia ba ïa ka dok ka ta. Da chim kti man da chim di. Ïa leh ba ïa kan ïa ïa pung pu ba. Lait ni wan wan tang mynshuwa. Wan wan nong ka. Ka dok ka ma khat ïa ka sos ngan ka nong ka. Da man ko di i ndo ma ko. Ndo ndo i jingleh cement ndo ka jingleh ïa ka board. Ka di por board director board management. Da ïa la di ta ka jingdok nong. Ïa nong sku sni lang ko. Nong sku snem sku snem. Ïa snem ka ma chi lum ko san lak ïa. Ïa snem ka ma ak lum ka bi lak ïa. Wan snem na do chi chi da. Ku ba. Men do ko nong. Na kata ïa ka jingkren lang naduh staff ïa sa haduh ki customer haduh ki shareholder. Ka i jingkren i me ka mesti. Jur mu leh i wan wan asap i wan. Leh ka leh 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 jele i ban sa. I jingkren ka no i. Kren kren khot mesti. Sir ïa u ha kane ka branch ko thymme. Ïa u ïa ki jingshakri ko khuid ko bha ko miat. Ka service ko paka. Khnang wa ki bru ki customer ki wa em shini shajan ki businessman ki traders ïa wan psiah wan mih ki ha kane ka bank ïong i. Khnang wa na ïa u ïa ka u pynheh pynkrai. Wa ym toh du kane ka wi ka branch don hi wai. Ïa u luti wa mynstep man ka wi. U ïoh shuh u wai kam kane ka branch. Ïa u nang e shuh shuh ïa ki jingshakri ki paidbah ha kane ka Ri Jaintia. Sha kiwi wan ki thaw. Ïa u em kam ka jingïarap. Neibhah kane ka bank ka theh ka jingïarap ko bun bha ïa ki nongshong shnong ïong ka Ri Jaintia ïa ka Jowai baroh kawei. Ha ka jingla luti ïong ka ha kine ki 50 tylli ki snem. Neibhah ka jingroi ïong ka bank ïong i nang heh nang heh ko neibhah ka financial position ïong i nang ku nang khlan nang heh ko. Ka business size ïong ka bank leh nang heh nang heh ko. Haduh kine ki capital ïong ka bank leh nang man ko ko wa khlan. Ka capital risk ïong ka bank leh man ko ko wa biang katkam ki norms ïong ka RBI ko man compliance. Naduh ki NPA, ki CRAR, ki VGR, ki kyndon, ki wa em kam ïong ka RBI, i dei pyntoh pyntne. Da kine ki jingkren, kine waroh i pyntoh pyntne toh da ki jingkren shitom ïong ki officers ïong i, ki staff ïong i, kamjooh leh da ki jingïa luti ïa khmat ïong ka board of directors hapoh ka jingïalam ïong chairman ïong i ma P Pariat. Te ïa luti wa kane ka branch. Board of directors wa ki staff ban ïoh sa ka ïa phi ïa kane ka sngi ka wa kro ha ka wai sa ka wi twan ka branch ko thymme. Kane toh ka jingïa luti ïong kine ki waheh ki board of directors ïong phi ki wa katni ki wa pyrkhat ki wa doh thiah doh dem. Mana pa ïa rta ïong ki ïa ka bynta ïong ki na toh sa chong ïa ïung dem nai te wan ïa u leh ïa ki wi twan ki kam. Hynrei ka em ki jingkit khlieh ko kro ka man u la khmat ïong ka bank. Ïa kate ka bank leh ko da saiñ da ki wa rim ki wa da heh da chwa ki wa da lai. Leh si ka mi da em lang chirup ha kane ka pyrthai. Dei wa pynkhro pynkmai ïa kate ka bynta ko da leh ki ki leh kwah ki continue ïa kane ka bynta. Ngai skhem da ka jingïa luti ïong ki ha kine ki kjat por ïoi da wan leh ki fresh board of directors ki thymme sha kane ka Jowai Cooperative Urban Bank. Kane man ka jingsduh jingïa luti ïong kine ki waheh ha ka wa pynskhem jooh jooh ïa ka jingkren kam ïong kane ka bank. Ine liang ka Ladthadlaboh branch ne ka sngi 12 tarik bnai 6 2026. Man ka sngi ko sa kan mo ka sngi ko kro. Ha i jingtoh wa lai luti ïong ka bank ïong i. Ko man set ka bank hanong ka bank ko dang khian la. Ïa luti u theh ka jingkyrkhu ïa ki nongshong shnong i khamtam ïa kane ka thaiñ sha kane ka thaw. O em ka jingïajan wa i wa ki customer. U kre i u i kate ka kti timung kti tidiang. Hei toh wa ki kam wa u nang ïa chuh chuh chakri dei tei machine wa te kata ka luti ko wa toh ko tene ko em ka jingchaniah te u kre i dei tei machine wa khuid. U em kata ka machine ko sñiaw khian khnang wa ka business ka ïong i u nang ku nang krai ko nang heh nang kmai ka na ka wi na ka wi ka por cha ka wi ka por. Du kita ra ni kyntien ka Jowai Cooperative Urban Bank Ladthadlaboh branch pdiang sñiawbha ka ïa waroh ki khon ïong ka chnong ki khon ïong ka Ri Jaintia ki khon ïong ka district waroh ka wi. Ba pdiang sñiawbha ki phi ha kane ka por sha kane ka branch kaba thymme ka yong i. Dei kita nani, khublei shibun shihajar.